To ha kane ka por nga la dep ïa ka ban hikai ïa phi ar tylli ki jinghikai kiba ïadei bad ka kamram lane ka bynta jong ki bangeit. Te kane ka jinghikai namar ka dei kaba kham jrong kham bniah, namar nga kren shaphang ka role lane ka kamram ka jong ki bangeit. Ka don shibun bah kum ki bangeit ba ngi dei ban tip. Te ngan ym lah hooid ban wanrah lut baroh khoit kat kaba dei ha kane ka jingim kum ki bangeit. Hynrei katba nga lah na ka ktien ka jong U Blei bad lyngba na ka jingïaid lynti ban shakri ïa U Trai, nga shem ba ki don shibun kiei kiei kiba nga ïohi haba nga leit ïasyllok ïa ki briew, haba nga peit ïa la ka jong ka ïing, haba nga ïa peit lang ïa kiwei pat ki briew kiba nga ïadei. Nga ïoh jinghikai shibun bad nga ïohi ki nongrim kiba ka Baibl ka hikai ki dei ki nongrim kiba lah ban ong ym don shuh da kawei pat ka nongrim ha ka jingïadei kum ki bangeit ba ngi dei ban sngewthuh, ban ïeng bad ban ïaid hangta. Lah ban ong ym don da kawei pat ka nongrim kaba lah ban ai ngi ka jingjop ha kane ka jingim, lait na ka ktien kaba khuid ka jong U Blei. Te mynta ka sngi ngan ïaleh katba lah ban wanrah ïa kane ka jinghikai, ka kamram lane ka bynta jong ki bangeit. Kaba nga kwah ngan pyni ïa phi mynta ka sngi, ngan ym pat kynriah na kane kaba nga buh mynta kane ka voice message kaba 283, ïa kaba nga la kren shaphang ka longïing longsem, ka bynta ka jong ki bangeit ha ka longïing longsem la jong. Nga la pyni kaei ka longïing longsem. Nga la pyni ba ka longïing longsem ka kynthup tang ïa u kpa, ïa ka kmie bad ïa ki khun. Nangta de kaei kawei u kpa, kaei ka kmie, kaei ki khun. Nga la pyrshang katba lah ïa ka ban pyni. Bad nga ngeit kane ka la ïarap ïa phi ba phin sngewthuh ba phin ym knieh ïa la ka jong ka bynta. U kpa um dei ban knieh ïa ka bynta jong ka kmie, ka kmie kam dei ban knieh ïa ka bynta ka jong u kpa, ki khun kim dei ban knieh ïa ka bynta ka jong ki kmie ki kpa, ki kmie ki kpa kim dei ban shim ïa ka kyrdan khun kyrdan kti, namar lada phi leh kumta phi pynkulmar ïa ka ïing ka sem baroh kawei. Nangta de ngan pyni ïa phi ha kane ka por ïa kane ka voice message kaba 284, kaba nga kwah ngan pyni sa kawei pat ha ka jingïadei bad ka kamram ka jong ki bangeit ha ka longïing longsem, namar kane ka dang don shibun. Wat mynta ka sngi ruh ngan ym lah ban pyndep ïa kane ka kamram jong ki bangeit ha ka longïing longsem. Te ha kawei pat ka bynta ngan pyni ïa phi mynta ka sngi, ha ka jingïadei bad ka longïing longsem kum ki bangeit, nga kren ha ka liang jong ka shongkha shongman. Phi i, nda nga kren ïa ka bynta ka jong u bangeit ha ka shongkha shongman, lane ka rukom, ka kamram mo jong u bangeit ha ka kam shongkha shongman, kaba nga kwah ngan pyni ïa phi ïa kane ka por ba phi dei ban tip ba kane ka dei kaba U Blei u la dep buh beit buh rynti naduh ba sdang. Ïa kane phi pule na ka Baibl, phi ïohi ba U Blei naduh ka kitab Genesis ka lynnong kaba 2, phi ïohi U Blei u la dep buh beit buh rynti ïa kane na ka lynnong kaba 2, lada phi pule dkhot ba 23, 24, to ngan shu pule. Ka ong, u Adam u la ong, kane mynta shisha ka long ka shyieng na ka shyieng jong nga, ka doh na ka doh jong nga, ïa kane kein yn khot ka briew, namar ba la shim ïa ka na u briew. Namar kata kein u briew un ïehnoh ïa la u kpa bad la ka kmie, un ïaineh bad la ka tnga, bad kin ïalong ruh kawei ka doh. Phi i, kane ka dei ka rukom buh beit ka jong U Blei kaba la long ka nongrim kaba ym lah shuh ban pynkylla ïa ka. Bad kata ka dei ba U Blei u la dep buh lypa ïa ka shongkha shongman na ka bynta u briew bad ka briew. Nga kwah phin da bat bha ïa kata ka ktien. Lehse ngan kham kren kham eh ïa kane ka por khnang ba ma ngi kum ki bangeit ngi dei ïa ka ban ïeng skhem hangta. Ki Khristan hi, la ngan kren beit ki Khristan hi ki bangeit ïa kane ka ktien ka jong U Blei. U Blei u la buh beit buh rynti naduh ba sdang ba u briew u dei ban don ka tnga ka jong u. U briew bad ka briew. Nga la dep ong ïa phi kata ka ktien, u la buh beit buh rynti ba ka shongkha shongman kan dei hapdeng u briew bad ka briew. Lada phi sngewthuh ïa kata ka la solve lut ïa ka problem kaba mih ha kane ka pateng bynriew kaba mynta. Ba ka don kane ka shongkha para shynrang, ka shongkha para kynthei, kaba la long ka kam sih kam sang, ka kam jakhlia, ka kam ksuid, ka kam pynkulmar ïa ka jingbuh beit ka jong U Blei bad ka la long kaba wallam ïa ka jingbitar ka jong U Blei. Kane ka wallam ïa kata ïa ka jingbishar ka jong U Blei, kaba U Blei un bishar ha kane ka pyrthei. Namar ki briew ki pynkylla khongpong ïa kane kaba U Blei u la buh beit buh ryntih naduh ba sdang, ba u la buh ïa u shynrang bad u la buh ïa ka kynthei, ba ka shongkha shongman kan dei beit hapdeng jong u briew bad ka briew. Na kata ka daw kum ki bangeit, nga kren ïa kane ba phin sngewthuh ba nangne shakhmat ai ba phin tip ïa kane. Wat leit poi sha kata ka jingpyrkhat, namar nga kren na kane ka por, nga ïohi ba wat ka government, wat ha pyrthei baroh kawei, mynta la ai ka order lane la ki don ki ri ha ka pyrthei kiba la pdiang ïa kane ba yn pynïathoh ïa u briew para briew, ïa u shynrang para shynrang, ïa ka kynthei para kynthei. Kane kam dei katkum ka ktien ka jong U Blei. Kane kam dei katkum ka ktien ka jong U Blei. U Blei u la buh ïa u briew bad ka briew ba kan dei ka shongkha shongman kaba ryntih, kaba khuid, kaba na U Blei. Dei na kata ka daw nga kwah ha kane ka por ban kren ïa kane ka kamram ka jong u bangeit, ka shongkha shongman kaba nyngkong, kum u bangeit, kum ki bangeit, ngi dei ban tip ba ka shongkha shongman ka dei ban long kaba khuid, kaba dei beit kumba la buh U Blei hapdeng u briew bad ka briew. Wat pynkhleh ïa kata, wat pynkylla ïa kata, wat pynkulmar ïa kata. Nga kwah ngan kren, lada don hapdeng jong phi, phi ïohsngew ïa nga ha kane ka por, ngan ym treh satia ïa ka ban kylla nangta, namar nga tip ïa ka ktien ka jong U Blei ba U Blei u la buh ïa ka shongkha shongman hapdeng u briew bad ka briew. Kata ka dei kaba kordor palat kaba nga kren ïa phi ha kane ka por, bad nga kwah ba phin pynleit jingmut ban pdiang ïa ka ktien ka jong U Trai. Lehse don hapdeng jong phi hangne, phi pyrkhat ba imat kumba ka pyrthei ka la ïalong lang, ngi ruh ngin ïalong lang. Nga kwah ba ngan ong ïa phi, kane ka dei kaba kynja ksuid, kane ka dei kaba kynja, kaba bymman, kaba ym dei satia na U Blei. Te nga kwah mynta ka sngi ngan shu ong biang sa shisien, kane ka shongkha shongman ka dei kaba U Blei u la buh beit buh ryntih hapdeng jong u briew bad ka briew. Kata ka dei kaba nyngkong kaba nga kren ha ka jingïadei bad ka shongkha shongman. Kaba ar, ka shongkha shongman, nga ïohi ïa kane kawei ba ka shongkha shongman ha kine ki sngi kiba mynta, khamtam ha kane ka pyrthei kaba ngi im ma ngi mynta, ka la kulmar palat kane ka shongkha shongman. Na kata ka daw nga kwah ba ngan ym kyrkieh, nga kwah ba ka shongkha shongman ka dei ban long katkum ka ktien ka jong U Blei. Kaba bud nangta kaba nga kren ka dei ba haba ki briew ki jied ïa ka ban leit sha ka shongkha shongman, ki dei ban leit ki briew kiba ka rta jong ki ka la biang. Nga i wat ka government ruh kam shah, nga ong bad ka pyrthei ruh kam shah ïa ki minor, mo, ba kin leit ban shongkha haba ki dang khynnah. Hynrei mynta phi ïohi ba ki khynnah kiba dang 13, 14, 15, 16 snem, 17 snem, ki la wad briew, ba u teng teng uba 25 snem u pyrkhat ba u la tymmen palat, um lah shuh ban leit ïing briew, te u la palat bad ngi ki kynthei ruh ba la poi 25, la 27, 30 snem, sngew kumba ym long shuh, lah shuh, kane ka pynmih ïa kawei, phi tip, ka pynmih ïa ka jinglong kulmar ka rukom jingim. Kane ka pynmih sa kawei de, ka pynmih ïa kawei, kata ka long ba ka jingshongkha shongman, ynda haba phim tip ïa kane kaba U Blei u la buh ba ka rta kaba biang, ka pynmih ïa kane kawei, ka pynmih ïa kata ka jinglong ha kaba u briew u shu kynrup kulmar lane ka briew ka kynrup kulmar, kam ap shuh ïa ka jingïalam ka jong U Blei namar ba ki tieng ba ka rta jong ki ka la palat. Nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, lada ka long katba lah ruh ngan ong beit ïa phi, haba phi tip ba ka shongkha shongman ka dei kaba la buh da U Blei, ïa kaei phi sheptieng? Namar U Blei u la buh ïa ka shongkha shongman, u la buh ïa ka rta kaba biang, u la buh ïa u briew bad ïa ka briew. Lada U Blei u khlem buh, lada ka dei ïa phi phin shong marwei, phi dei phin ainguh ïa U Blei ïa kata ruh. Nga kren beit nangta namar ka don ha ka Baibl ki briew kiba shong marwei ruh. Bad nga ïohi don ki briew kiba shong marwei wat hapdeng ka jingïaid lynti jong nga. Nga ïohi don shibun kiba ngi ïakynduh kiba shong marwei, kiba kmen, kiba suk, kiba koit ba khiah, kiba lah ban shakri bha ïa U Blei, kiba lah ban long ka jingkyrkhu ïa kiwei, kiba lah pynban ban long ka jingkyrkhu ïa kaba ïeit, ïa kiba ïeit ba sem, kiba lah ban long ka jingkyrkhu kham bha ïa ka kam jong U Blei. Lada nga kren lei lei ïa kiba lah ban shong marwei, kiba lah ban im ka jingim kaba beit kaba khuid ha khmat jong U Blei, ka dei kaba khraw palat. Na kata ka daw teng teng ngim nud ban hikai ïa kane, namar ki briew ki kwah palat ban poi sha ka shongkha shongman, bad lada ym ïoh ki pyrkhat ïa ka ban leh da kano kano ka rukom bad ban pyrshang da ki lad baroh. Nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, to ngin ym leh ïa kata. Kaba nga kwah ngan ong ïa phi mynta ka sngi, kham kyrpang ka dei, lada phi jied ïa ka ban leit sha ka shongkha shongman, kaba ar kaba nga kren hangne ka dei, kum ki bangeit ngi dei ban tip ba ngi dei ban leit sha ka shongkha shongman ha ka por ba ka rta jong ngi ka la ih lane ka la biang. Kata ka dei kaba nga lap ba Lehse ngam don por ba ngan pyni shibun ïa kane lane ba ngan kren na ka jingsngewthuh jong nga lane phi ruh phi sngewthuh. Wat ki Khasi ruh ki ong, lada ka tyrpeng jong phi ka dang tlot, kam pat lah kit ïa u khaw, mo, ki sa ong kumta, lada phim pat lah kit, mo, nga kwah ngan ong ïa phi, wat leit kit kulmar. Nga i don ki briew kiba mynta ki leit ïing briew teng teng, nga i kumba ki ïadei shipara ruh, namar balei, na peit bha kumto i kumba ki dei ki khun rit, hynrei ki la dei shi lok. Bad teng teng sngew lehraiñ ruh, na ngi leit visit ma ngi, na leit kren i kumba dang dei dang ki khun rit, ki khun, mo, ki khun ksiew tu ka ïing, hynrei wan da peit kine ki la dei shi lok, bad teng teng la hap ong bah lane hap ong kong. Bad kata ka pynlong ïa ngi wat kiba ïasyllok, kiba leit duwai ruh sngew lehraiñ. Bad nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, ai ba ka shongkha shongman kan dei kaba phi la biang ka rta. Kan ym dei kaba phi shu kynrup kulmar lane shu shim noh ïa ka, mo, shu kynrup ha ka por kaba ym dei. Namar nga ïohi na ka Bible ba ha ka kitab Genesis, lada phi pule lynnong kaba 2, na ka dkhot kaba 15, ka Bible ka ong ba U Trai Bablei u la shim ïa uta u briew, u la buh ïa u ha ka kper Eden ïa kaban trei ban sumar ïa ka. Phi, lada phi pule bha ïa kane, u briew haba ong sumar ïa ka kper Eden, ka mut u briew ba la lah ban sumar, ba la lah ban trei ban ktah, ba la lah ban pynbiang. Ym dei ban buh kper Eden ba u ïalehkai khyllung kumto, u mareh shaneng sharum nangta u, mo, u mareh shaneng sharum nangta u bym pat tip ka bneng ka khyndew. Ym dei kumta, ym dei ba U Blei u buh ïa u Adam uba dang khyllung ha ka kper Eden nangta u thaw ïa ka im para dang khyllung, nangta u la pynïashong ïa ki dang khynnah rit. Nga kwah ngan ong ïa phi, ym dei u Adam ba dang khynnah rit, ba dang 50 snem, ba nangta dei ba U Blei u shim noh ïa u, i kynjah ïa u ba u shong marwei, em. Hynrei hangne ka Bible ka ong U Trai Bablei u la shim ïa uta u briew ba u la buh ïa u ha ka kper Eden ïa kaban trei bad ban sumar ïa ka. Phi, uba trei bad uba sumar ïa ka kper. Nga kwah ngan, phi, kat ïa ka kper Eden ka mut dei u briew ba la khlaiñ, ba la ïeh, ba la biang ka rta, bad ynda la dep sharum u ong, bad U Blei u la ong ba um bit ban sah marwei. Kaba mut ba u briew hi u dei, u Adam hi u dei uba la biang ka rta. Ym dei u Adam ba dang, mo, ba dang, itu ba dang khynnah, i ba dang, mo, jaw aid, ong noh da ka ktien Khasi ba ngi kren ma ngi, itu ba dang, ba U Blei u ong ine sah marwei, isynei, nangta de shna noh die im, nangta thaw noh die im na khrung, ta pynshong ki baroh arngut, ta ki shu peit baroh arngut. Ngam mut kumta. Kynmaw, u Adam bad ka Im ki dei kiba la rangbah, ki mut ba dang ki dei kiba la biang bha ka rta, kiba la da biang janai bad kiba la nang ban trei ban sumar, kiba la dei ban leh ïa shibun kiei kiei. Dei na kata ka daw nga kwah ngan pyni ïa phi ba ka Bible ka kren ne wat ïa ka Im ruh u ong ka nongsumar kaba biang. Ka mut kaba la lah ban sumar. Ym dei katu kaba ym nang wat tang ban sait tiar, ban sait, mo, kam dei. Ym dei kaba ym nang tang ban shu ong noh ne, don ki khynnah ym tang i kiba leit ïing briew, kiba tang ka ja ban shet ruh ym nang. Bad kiba, ngan ïathuh ïa phi, kane ka pyrthei mynta ka la i kulmar. Bad nga kwah ngan ong ïa phi, lada ka dei ïa phi phin leit sha ka shongkha shongman, kum kiba ngeit, to ngin leit ki briew kiba ka rta jong ngi ka la biang. Ap ha U Trai, duwai, ïa ai U Blei un ïalam ïa phi haduh ba phin da biang ka rta. Kaba lait, nga shu kren stet. Kiba la don la ka kamai kajih ruh. Phi leit ïing briew, phim pat don ka kamai kajih, phi shaniah na ka kmie na ka kpa, phi shu shong da baroh arngut, nangta phi shu ïa ap na ki kmie kpa. Ngan ïathuh ïa phi, ynda phi la ïoh la ki khun, ki khun ruh phi pynap na ki kmie na ki kpa. Ngan ïathuh ïa phi, ka mut aïu kata ka shongkha shongman. Kiba biang ka kamai kajih, nga kren khyndiat na ka liang jong kiba ngeit, lehse ha kane ka liang. Lada phi sngap ïa nga kane ka por, kane myntoi ïa phi. Nga kren khamtam ïa ki shynrang briew. Lada phi leit sha ka shongkha shongman, nga kren beit ba phi dei ban tip ban don ka kamai kajih kaba biang. Wat leit ong Blei u la ïalam ïa nga, nangta ba phi shu itynnad ïa ka briew, bad nangta da phi shu ong ngin ïathoh noh, bad uto ba pynïathoh ruh pynïathoh beit, khlem kylli phi biang ne em ka rta, ka kam ka jam, khlem da wad, nangta da ynda la ïashong shu ïa peit para briew, nangta shu kulmar. Phi tip em, da phim biang ka kamai kajih, ka kulmar lut ka ïing ka sem baroh kawei. Na kata ka daw, lada phi mut ban leit ïing briew, nga kwah ngan ong ïa phi, phi dei phin tip ba ka donkam ka jinglah ba phin don la ka kam ka jam, ba phin don la ka kamai kajih, namar phi hap ban peit ïa la ka jong ka lok, ïa la ka jong ka ïing ka sem. Nga isih ba ngan ong ïa phi kane ka ktien, ba nga ïohi ba ki don ki shynrang briew ha kine ki sngi ki bym lehraiñ ïa la ka jong ka jingim, kiba shaniah ha ki kmie ki kpa la jong, kiba shaniah ha ki kiaw ki kthaw, kiba shaniah ha ka lok ruh ba kan trei, bad ïa lade ki shu shong ha ïing, bad kim treh satia ïa ka ban wad kam wad jam, bad ki shu im kumta. Bad ka byrngem martat, bad ka lehheh, bad ka bym don ei ei. Nga kwah ngan ong ïa phi kane ka por, wat lei leh kumta. Kum kiba ngeit, ka dei kaba pynlehraiñ ïa U Trai. Nga duwai ba U Blei un pynlong ïa phi ba phin leit sha ka kam shongkha shongman ki briew kiba la biang, ka kamai kajih, kiba don ka jingkitkhlieh, kiba peit ïa la ka jong ka lok, kiba peit ïa la ki jong ki khun ki kti, kiba lah ïa ka ban buh skul ka jingpule kaba biang, kiba lah ban hikai ïa ki khun ha ka lynti kaba dei, namar ba phi la biang na dong sha dong ha ka rta bad phi la biang ka kamai kajih. Kaba saw kaba ngan pyni ïa phi, kane ka dei kaba donkam lehse ha ka jingïadei bad ka shongkha shongman. Nga sa ong ïa phi ïa kane kaba nga kren, ba kiba biang ka rta, kiba la don ka kamai kajih. Ngan buh ïa kane ka ktien, sngap ba ngan buh ïa kane ka ktien kaba saw. Lada phi leit sha ka shongkha shongman, wat ju kyrkieh. Don ki briew ba shu ïakynduh briew hapoh ka Facebook bad ki leit ïa ha ka Facebook. Nga ngam lah mutdur ïa kata. Ha ka Facebook phi don jingïadei bad ki briew kiba hangne ne shabar. Bad nangta de phi leit sha ka shongkha shongman. Bad phi shu shim ba ka jia ïano re ïano ba ki ïa biang. Bad phi shu ong ita ruh i leit na ka Facebook bad i ïa long paralok bad nangta de i ïa shong noh bad ita bad nangta ki leit shong noh sha phareng ne shong shane ne ngam tip. Hynrei tang kawei kaba nga shait ïohsngew ïa ki briew ba ki ïa leit sha ka shongkha shongman na ka Facebook. Ngam lah mutdur ba U Blei u pynlong ïa ka shongkha shongman na ka Facebook. Nga ïohi ba ka shongkha shongman hi ka dei kaba U Blei u buh. Bad haba U Blei u buh, nga kwah ba phin tip ïa kane ka ktien kaba ngan ong ïa phi mynta ka sngi. Ka shongkha shongman ka dei, ngan buh da kane ka ktien, phin ym sngewthuh lada ngam batai. Kiba ïa biang lang. Sngap bha ïa kata ka ktien. Kiba ïa biang. Phi, nga shait sngewtynnat ïa kane ka ktien ba U Blei u ong, ngan buh ka nongsumar kaba biang. Phi, kane ka ktien kaba biang ka mut kiba long matching. Kiba ïa mar ryngkat. Ïa ryngkat means kam dei ba ïa ryngkat ka bor ka iktiar. Lei ïa ryngkat kaba nyngkong eh, kaba nga kren kiba ïa biang ka dei kiba ïa sngewthuh jingmut, kiba ka jingmut jong ka kynthei bad u shynrang ka don katu kaba click, kaba ïadei. Lehse lada nga kren ïa kane, kan dei kaba donkam tam ïa phi ha ka shongkha shongman. Khamtam lei lei kito kiba dang mut ban leit sha ka shongkha shongman. Namar phin sa shem ïa kane kawei, ha ka por ba phi dang ïa samla, phi dang ïadei jingmut. Bad ynda haba phi la ïa shong, ynda haba phi la ïa kren, phim ïa poi sha bneng sha khyndew. Shynrang u don la ka rukom pyrkhat, ka kynthei ka don la ka jong ka rukom pyrkhat. Teng teng lei lei ngi wanrah sa ïa ki jingmlien jong ngi ha ïing, bad ngi wan kop ha ka ïing jong ka kynthei. Teng teng ka kynthei ka kop ïa ka jinglong jong ka ha ïing, bad ka wanrah ïa ka ha ka ïing jong shynrang. Bad nangta de ïa kop la la ka jong ka jingim, ka rukom im, ka rukom sngewthuh, bad nangta de ne kren ïa kaei kaei ruh ym ïa long. Nga kwah ngan ong ïa phi hangne, phin sa shem problem. Ba lada ka lok ka dei ka bym treh ban share, bad phim sngewthuh, ne kren ruh ym ïa poi ïa ka bneng ka khyndew, u lok ruh ynda kren shaphang kaba kynja mynsiem ruh um sngewthuh saw, lane ynda kren ïa kane kaei kaei, ka jingim kaba ïadei bad ka jingim ruh um sngewthuh saw. Hangta ka sa mih ka ïania, hangta ka sa mih ka jingïapynat, hangta ka sa mih ka tension, bad hangta ka lah ban mih wat ka break up, lane kata ka jingïapait ïapra ruh. Namar balei? Phi khlem wad kiba ïa biang. Lehse phin ym sngewthuh ïa kata. Ngan pynshai, namar nga ïasyllok briew shibun. Nga lap ba ka kynthei ka ong u lok jong nga um ju treh sngap ïa nga, nangta ynda nga kren ruh um sngewthuh ïa nga, ynda nga pyni ruh um sngewthuh ïa nga, na kata ka daw nga la thaiñ. Teng teng u lok ruh u ong ka lok jong nga kam sngewthuh, nangta kam sngewthuh, kam sngewthuh, ngam lah ban mutdur, ki shong kumno ki sngewthuh pat. Balei ki ïa poi sha ka jingsngewthuh ka por ba ki shong ka dei ba shu leh lymir, shu leh kulmar, shu itynnad, shu poi sha ka jinglong briew kaba long kaba kynja doh, bad nangta da khlem da pyrkhat bha ïa kita ki point kiba nga ai haneng, ïa ka ban ap ïa ka rta kaba biang, ban duwai ba U Blei un ïalam ïa ki ba kin don la ka kam ka jam, bad ban da ïa ïaid lang, ban da ïa kynduh, ban da ïa pynbeit, ban da don ka jingïa ithuh ithaw, ban da don ka jingïaduwai lang, ban da don ka jingshai lang. Lada phi leh kumta phin sa sngewthuh ïa ka jingmut jong briew, phin sa sngewthuh ïa ka jingmut jong ka briew. Nga shait ong ki briew ju kyrkieh ïa ki shongkha shongman. Lada phi la ïa don ki jingïaithuh ïa ïaid shuwa. Ïa leit ïaid ïa ïeng, ïa don ka jingïaleit kai wan kai, ïa kren, ïa phylliew jingmut, ïa peit, pynshang ban kren ïa ka rukom im, pynshang ban kren ïa ka rukom jingthrang jingkwah, ki vision, ki goal jong ka jingim, ki career kiba phi don. Sdang ban ïa kren ïa kata, namar ynda haba phi sngewthuh ïa kata, kan phin sngewthuh, phin ïoh kem ïa ka jingmut ka jong u shynrang, bad u shynrang u ïoh kem ïa ka jingmut jong ka kynthei, bad phin sa lah ïa ka ban adjust ha ka por ba phi la don ka shongkha shongman. Hynrei phin sa lap ba ki briew ki don ka shongkha shongman kaba nga ïohi ba kim ïa biang, kata ka dei kaba nga sngewsih palat. Haba kim ïa biang, ynda haba kim ïa biang, phin lap ym ïa biang hi. Haba ym ïa biang te ym ïa biang hi. Shu kulmar beit, ngan ïathuh ïa phi, nga sa ong, ha ka por ba phi ïaid, phi ïasnoh kti, nangta ynda ïathoh ruh phi ïasnoh kti. Hynrei tang hadien katto katne bnai, katto katne snem phi la ïasyndong kti. Balei mih ka jingïasyndong kti? Namar bym ïabiang. Ynda ha bym ïabiang phim lah ban ong ngan ïaphet noh, lane ngam lah ban ïashong shuh, ba ngan ïa wad noh da kawei kaba ïabiang, hangta lei lei phi nang kulmar, namar ka shongkha shongman ka dei kaba U Blei u la buh, ba phim lah satia ban ïakhlad, ban leh da kumwei pat. Ba dei na kata ka daw nga kwah ngan ong ïa phi, kane ka point na ka shongkha shongman, phi dei phin wad kiba ïabiang. Kata ka dei kaba nga kwah ngan ai jingmut ïa phi. Namar balei nga hikai ïa phi kane, nga la ïohi, nga la ïaid lynti ha kane ka jingim, nga ïohi shibun bah ki briew haduh mynta ka sngi kiba nga shem ba ka long ka jingïasyllok briew jong nga ka la poi shata, ha kaba nga ïohi ba kam don satia ka jingïabiang. Ym ïabiang ha ka kamai kajih, ym ïabiang ha ka rukom ïakren, ym ïabiang ha ka rukom jingkwah jingïohi, ym ïabiang, ym ïabiang, ym ïabiang. Ka don tang ka jingbym ïabiang, bad haba ym ïabiang, ym ïabiang hi. Ba dei na kata ka daw nga kwah ngan ong ïa phi, haba nga ai kane ka point kaba saw ha ka shongkha shongman kum ki bangeit, ngi dei ban wad kiba ïabiang. Haba ong ïabiang, wat leit wad na Facebook, wat leit wad nangno nangno, nga kwah ba kan dei ka jingïalam jong U Blei, ba phin dei don ka jingïadei, ban dei don kaba jingsngewthuh. Lehse ngan wanrah sha kaba kynja mynsiem shuh shuh sa khyndiat, kaba san ka dei, ka point jong nga ka shongkha shongman ka dei, ba phi dei ban dei, lada ka long kaba lah hi, nga kwah ba ngan ong ïa phi, kham wad da ki briew kiba la shakri ïa U Blei. Ong beit da kawei ka kyntien, kiba don kajuh ka jingngeit. Nga ju sngewsih ba ngan kren ïa kane. Ba nga ïohi ki don ki briew kiba la shakri lang bad nga naduh ki phew snem kiba mynshuwa, kiba ïeit ïa U Trai, kiba shakri ïa U Blei, khamtam ki kynthei briew, kiba ïeit ïa U Blei, kiba shakri ïa U Trai, kiba don ka dohnud kaba shisha na ka bynta ka kam U Blei. Hynrei ynda haba ki ïaid ïa ka shongkha shongman, ki khlem poi sha ka shongkha shongman kaba ki wad ïa ka lynti Blei. Namar ki leit kynrup lane ki leit pdiang ïa u briew u bym dei na kajuh ka jingngeit. Haba nga ong na kajuh ka jingngeit, ka mut ngam ong na i juh itu i balang. Don ki briew ba hikai ba phi dei ban ïoh briew ba na i juh i balang. Ynda ïa don balang tang 50 ngut phin leh kumno, ïa hap ban shim beit ba kumno kumno ruh. Nga kwah ngan ong ïa phi, balei leh kumta? Haba nga kren shaphang kane kiba tip ïa U Blei lane kiba na kajuh ka jingngeit, ka kren shaphang ki briew kiba la shakri ïa U Blei, kiba la pdiang ïa U Jisu Khrist, kiba la, mo, kiba la ngeit shisha ïa U Trai. Lada phi ïakynduh ïa ki briew, lehse ha ka shongkha shongman phi ïoh da ki briew kiba la tip ïa U Blei, ka don ka jingskhem, ka jingsuk, ka jingkmen, bad kan ym wit ha ka jingïadei jong ka jingpynïaid ïing pynïaid sem, khamtam ha ka jingpynlah jong phi ban ïalam ïa la ki khun ki kti ha ka lynti kaba dei, bad ba phin lah ban ïoh ka ïing kaba long ka jingkyrkhu sha ka kam ka jong U Blei. Mih namar ka shithi sha ki Korinth kaba ar, ka lynnong kaba 6, ka dkhot ba 14, ka la da kren shai ïa kane ka dkhot kaba ong, wat long phi ki para ba ïakit lyngkor lem bad ki bym ngeit, namar ka hok ka don ka jingïasyllok aïu bad ka bym hok, ka jingshai ka don ka jingïasyllok aïu bad ka jingdum. U Khrist u don ka jingïadei aïu bad u Belial, lane uba ngeit u don bynta aïu bad u bym ngeit. Very clear, ka dei kaba la long clear bha, kaba la shai bha, ba phim lah ban ïakit lyngkor lem bad u bym ngeit. Phi i, kane ka dei kaba nga sngewtynnat bha ïa ka jingthoh jong u Apostol Paul, ba u wanrah ïa ka shongkha shongman, lehse wanrah ïa kane ka ktien ha ka rukom jong ka jingïaring lyngkor. Phi, ba u shim ïa kane ka lyngkor, u shim na ka rukom ring lyngkor ha ka jingïadei bad ki masi kiba lur. Phi, ïa ka masi phim lah phin buh, mo, phin buh kawei ka masi kaba don ka jingkwah shawei bad u, kawei ka masi ka kwah ban leit shawei, bad ynda ki ïaring, kawei ka kwah ring shato, kawei ka kwah ring shane, ngan ïathuh phi kata ka ring lyngkor kaba la kulmar. Na kata ka daw lada nga kren ïa kane ba haba phi shakri ïa U Blei, lada phim ïoh ki briew kiba tip ïa U Blei, kiba don kajuh ka jingngeit kaba shisha ha U Jisu Khrist, phin ïohi ha kaba khatduh ynda phi ïa pynïaid ïa ka ïing, phin ïa tan na la ka jong ka niam, bad ba kan sa poi ka por phin ïa poi ka jingeh, bad wat kiba shakri ïa U Blei kin ym lah. Nga ju ïohi ïa kane ba wat lada ki dei kiba la aiti katno katno ka por ba ki dang samla, hynrei da ki poi ka shongkha shongman ba ki ïoh ïa u briew bym ngeit, phin ïohi ka mih beit ka jingeh. Na kata ka daw nga kwah kane ka por ba haba nga kren ïa ka shongkha shongman, nga kwah ba phin wad ïa ki briew kiba, lada phi duwai hi, U Blei un ïalam da ki briew kiba tip shisha ïa U Trai. Kane kan kyrkhu ïa ka ïing ka sem ka jong phi, kan pynlong ïa phi ba phin lah ban long ka jingkyrkhu ïa ka kam ka jong U Blei. Kata ka dei kaba khraw palat ha ka jingim ka jong ngi. To ngan pyni ïa phi sa kawei pat ka bynta ha ka jingïadei bad ka longïing longsem. Nga la pyni mynta ne ka shongkha shongman, ngan sangeh noh katto. Hynrei ngan pyni ïa phi sa tang kawei, mut ban ong ngan pyni ïa phi sa ïa kawei pat. Mo, ka nongrim kaba ngan ym shong slem hangne namar nga la dep kren teng. Hynrei namar ba nga ïaid ïa kane ka shongkha shongman, nga kwah ngan pyni ïa phi kawei kaba nga kwah ngan ong ïa phi hadien ba phi la poi sha ka shongkha shongman. Phi dei phin tip ïa ka shong ka sah. Phi dei phin tip bha ïa ka shong ka sah. Kane ka eh bha ha ka jaitbynriew jong ngi. Hynrei phi dei phin don ha ka jingmut jong phi ïa kiba long. Nga kren ïa kata. Lada ka long hi kaba lah, nga kham kwah ïa phi ba phin kham bud ïa ka ktien ka jong U Blei. Ym dei ma nga ba ai jingmut, hynrei dei ka ktien ka jong U Blei. Da phi pule kitab Genesis ka lynnong kaba 2, na ka dkhot hi kaba 24 ka ong, kine arngut kin ïa long kawei ka doh. Kin ïa ïehnoh ïa ki kmie ki kpa bad kin ïa long kawei ka doh. Nga kwah ba haba phi leit sha ka shongkha shongman, bad haba phi dei ban leit sha ka shong ka sah, ban ïa shong ïa sah ha ïing ha sem, ka kham bha hi ïa phi. Lada ka shong ka jinglah phi ba phin don la ka jong ka set up, mo, ka long ïing long sem. Namar kan pynlong ïa phi ba phin sngewthuh ïa ka jinglong kpa, kan pynsngewthuh ïa phi ka jinglong kmie, bad kan pynlong ïa phi ba phin don ka jingkitkhlieh ïa la ka jong ka ïing ka sem. Namar nga ïohi ïa kine ki sngi shibun bah ki briew kiba leit sha ka shongkha shongman hynrei kiba khlem sngewthuh pat ïa la ka jong ka longïing longsem, ka daw ka dei ba ki shong lang khrui, ba ki soh lang to mithu ithaw. Bad nga kwah ngan ong ïa phi, hooid ki don ki jingjia, mo, ki don ki jingïakynduh ha ki longïing longsem. Lehse kiba phim banse, haba ka trei ka jingeh, hapdeng ka ïoh ka kot lehse. Mo, ki don kiba sngewthuh jingmut shipor. Kane ruh ka long tang shipor, ngam kwah ba kan long kaba slem. Namar phin ym lah ban ïadei jingmut lada phi shong lang ha kajuh ka ïing. Nga kwah ngan ong ïa phi, wat lada phi tei ka ïing kaba heh ruh, ïaleh ban don la ka jong ka set up. Ha kaba phi lah ïa ka ban don la ka jong ka shed ka tiew, la ka jong ka pynïaid pynheh pynsan la ka jong ka ïing. Wat lada phi shong ha ka building kaba heh. U Blei un kyrkhu ïa phi da kane ka jinghikai, namar nga kwah ba ngan ïohi, namar nga ïohi ba lada phim don ïa la ka longïing longsem, U Blei um tip kumno ban kyrkhu. Un kyrkhu ïa ka ïing jong no haba phi shong lang khrui. Ïa ka ïing jong no un kyrkhu U Blei. Un kyrkhu U Blei da ïa ka ïing jong phi. Te lada phi khlem shong la ka ïing, phi shong lang bad kiaw bad kthaw bad kmierad bad kparad bad baroh khoit, hangto phim sngewthuh shano phi poi. Bad dei na kata ka daw nga kwah ba ngan pyni ïa phi nangne ba phi dei ban sngewthuh ïa kane ka jingshisha ba U Blei u kwah palat ïa ka jingim jong nga bad jong phi, ban ngin kham long katkum ka ktien ka jong U Blei. Don kiba dei ki khun khatduh, mo, khamtam ki kynthei, ba ki dei ki khun khatduh ha ka rukom Khasi jong ngi, rukom Khasi Jaiñtia. Teng teng ngi hap ban kit lut ïa ka ïing baroh kawei. Teng teng ki khun kynthei khatduh ki hap ban ri lut ïa ki kmierad parad, ki hap ban ri lut ïa ki, mo, ïa ki hynmen ki para, kin hap ban peit lut baroh. Nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por ba phi dei ban sngewthuh, wat lada phi poi hangta, lada ka long kaba lah hi, ïaleh katba lah ïa ka ban duwai ba U Blei un pynlong ïa phi, phin don la ka jong ka shong ka sah. Namar lada phi don la ka jong ka shong ka sah, kan ïarap ïa phi, phin shem ba ka wanrah ïa phi sha ka jaka kaba suk kaba sngewtynnat. To nga ngeit kane ka la ïarap ïa phi katba lah. Hooid, ngam ong eh ba phin shu ong beh noh ïa baroh khoit, ngin shong noh marwei, nangta ngan mih noh na ïing ngan shong. Nga kwah phin don ka jingsngewthuh jingmut ba phin da sngewthuh ba katkum na ka ktien ka jong U Blei, U Blei un ym kyrkhu ïa phi katba phi dang ïa shong lang khrui. U Blei u kwah ban kyrkhu ïa phi ba phin don la ka jong ka set up, la ka jong ka ïing ka sem, ba phin lah ïa ka ban shakri ïa U Trai. To, ha kane ka por ngan pyni sa kawei de. Sngap ba, lehse phi lah phin ong, ani nga la hikai lut ïa kine baroh. Hynrei kine ki dei kiba ktah, namar ngi dei ki nongïasyllok briew. Nga dei briew ba leit kylleng, ba ki briew ba bun ki phone sha nga ba nga ïohi kine ki problem ki mih. Namar ba ki mih kine ki jingeh ki long ka jinghikai ïa nga ba ngan lah ban hikai ïa phi mynta ka sngi ba phin kiar na kine kiei kiei ka jingïadei bad ka longïing longsem ka jong phi. Nga la kren ïa ka shongkha shongman, nga la kren ïa ka shong ka sah khyndiat. Ba ngan pyni ïa phi ïa kane kawei pat ka rukom kaba nga ïohi ka dei ka rukom pynïaid ïa ka pisa tyngka. Shuwa ban poi shata, ngan pyni ïa phi kane kawei. Ka rukom pynïaid ïa ka jingïoh pateng ne ka jingai pateng. Phi, da phi pule na ka Bible, ngam tip balei ha ka Bible, ka Testament kaba rim, ka don kum kato, kaba nga phylla haduh katta katta ba phi peit ïa ka lynnong kaba 37, ïa ka jingim ka jong u Joseph, ïa ki khun jong u Jacob, baroh 12 ngut. Phi lap ba u Jacob u kham ïeit kyrpang ïa u Joseph, bad u kham, lah ban ong noh, u pynpaw ïa kata ka jingleh shiliang. U thaw ka sopti kaba itynnad ïa u. Nangta de u kham leh bha, u kham ai ha u. Nga, hooid, wat la dang nga tip ba ka dei rukom ïa ki Jiw ba u u khun, mo, u dei u don utu u khun jong ka jingïoh kynti, mo, utu u khun jong ka jingïoh pateng. Hynrei ha ka jingsngewthuh jong nga, ha kane ka jingim ka jong ngi, phi, ha ka jingshem jong nga, nga lap na kane ka ktien ka jong U Blei, lehse ngan shu ong ïa phi kumne. Namar ngi hap ban bud ïa kaei kaba U Blei u ong. Phi, te phi pule ïa kane ha ka kitab Genesis ka lynnong kaba 37, peit ngan shu pule ïa phi na ka dkhot kaba 3, ka ong kumne. U Israel u la ïeit ïa u Joseph, ka mut u Jakob u la ïeit ïa u Joseph nalor ki khun shynrang jong u baroh, naba u long u khun jong ka jinglong tymmen jong u, te u la thaw ïa ka sopti kaba thoh bruh ïa u. Bad haba ki hynmen jong u ki la ïohi ba u kpa jong ki u la ïeit ïa u nalor ki hynmen jong u baroh, ki la ïashun ïa u bad kim lah kren suk sngewbha shuh ïa u. Phi, ynda phi peit hangne, ka mih ka problem ha ka ïing ka jong u Jakob. Balei? Namar wat lada u Joseph u dei u khun jong ka jinglong tymmen jong u, ka rukom leh jong u lane ka treatment lane ka rukom leh jong une u kpa ïa kine ki khun baroh 12 ngut, ka i kumba u leh shiliang. U ai kaba kham bha sha u Joseph, u shna, u thoh, u mut ban ong u pynsuh ka sopti kaba kham kyrpang na ka bynta jong u. Kane ka wanrah ka jingïakulmar hapdeng shipara. Na kata ka daw nga ïohi ba kane ka, nga kwah ngan ong ïa phi, kane kam dei. Namar nga lap ha ka Bible. Sngap ba, nga lap ha ka Bible, nga pule ba U Blei um dei uba ñiew shiliang khmat. U Blei um dei uba ïeit shiliang ïano ïano. Haba u pynim ïa ngi, ka Bible ka ong kumne, sngap ngan pule ïa phi na ka Bible. Nga shem ïa kane na ka ktien ka jong U Blei, nga kwah ngin ïoh na U Blei. Ngin ym peit na u Jakob, to ngin peit na U Blei. Da phi peit na U Blei, ka ong kumne, ka shithi sha ki Galatia, lynnong kaba 3, ka ong, ha ka dkhot kaba 26, ka ong, namar phi baroh phi long ki khun U Blei da ka jingngeit ha U Khrist Jisu. Ym don te ki khun jong ka jinglong tymmen ïa U Blei. Lane kita kiba U Blei u don favorite, lane ki ksiew, ym don ha ka hima U Blei, ym don ksiew ha ka hima U Blei. Ym don ruh ki khun kiba kyrpang bad ki khun ki bym kyrpang, ym don kum kata. Ka Bible ka la kren shai ne, ong phi baroh phi long ki khun U Blei da ka jingngeit ïa U Khrist Jisu. Namar kat kiba na phi kiba la pynbaptis ha U Khrist Jisu, phi la kup khein ïa U Khrist. Ym don Jiw, ym don Grik, ym don mraw, ym don ba laitluid, ym don shynrang, ym don kynthei, baroh phi ïalong uwei ha U Khrist Jisu. Lada phi long ki jong U Khrist, kumta te phi long symbai u Abraham, ki nongïoh pateng kein katba kum ka jingkular. Hangne phi lap ïa ka jingïoh pateng ka jong ngi na U Blei. Kam dei ba U Blei u ai shiliang ïano ïano, ba u kham don kito ba u kham ïeit ïa kine, ba u kham isih ïa kine, u kham ïeit khyndiat ïa kito, u ïeit shibun, em. Hynrei baroh ngi dei ki khun jong U Blei. Nga kwah ngan ong ïa phi ha ka jingdei bad ka jingai pateng bad ka jingïoh pateng, nga kwah kum ki kmie ki kpa, lada ka long kaba lah, nga kwah ba phin treat ïa ki khun jong phi ba ki dei ba ki khun. Phi lah ban sngew pyrshah ïa nga ïa kata, hynrei nga shim na ka nongrim jong U Blei ba U Blei um treat ïa nga. Lada U Blei u leh kumta, lehse ngan shitom ba ngan shakri U Blei. Hynrei nga ïohi ba U Blei u khlem treat shiliang, U Blei u peit kumjuh ïa ngi baroh. Um ai shiliang ïano ïano, um leh shiliang ïano ïano. Nga kwah ngan ong ïa phi, U Blei u dei uba u kpa jong ngi ba ha bneng. U dei uba peit sha ngi kum ki khun Trai ki jong u. Bad u la ïeit ïa ngi da ka jingïeit kaba bymjukut, u la ïap na ka bynta jong ngi, bad u la kyrkhu ïa ngi ban ai ngi kajuh ka jingpynim. Bad u la pynlong ngi ki nongïoh pateng namar ba ngi dei ki khun ki jong u. Ym dei ba ong ba tang kita kin ïoh pateng bad ma ngi ngim dei ban ïoh, em. U ong phi, lada phi dei ki jong U Khrist, kumta te phi long u symbai jong u Abraham, ki nongïoh pateng kein katba kum ka jingkular. Kaba mut na kane ka nongrim ngan shim mynta ka sngi ba ngan ong ïa phi ha ka jingïadei bad ki khun. Kaba nyngkong ka point jong nga ka dei, baroh ki khun jong ngi ki dei kiba kordor. Ym don shynrang, ym don kynthei, ym don ba nyngkong, ym don ba ar, ym don ba lai, ym don ba saw, ym don ba san, ym don ba hynriew. Lada phi don 10 ne 15 ngut ne 20 ngut ruh, nga kwah ngan ong ïa phi, ki khun jong phi ki dei kiba kordor. Baroh ki khun ki dei ban long kumjuh, sumar ki kumjuh, ai ki kumjuh, lada phi lah kham ai kumjuh ïa ki khun. Baroh ki dei ban ïoh kumjuh, ym tang ka khatduh. Nga kwah phin pdiang ïa kane. I don ki briew kiba la pynsniew palat ïa kane. Baroh khoit ka spah ka phew ka ïoh ka kot baroh khoit. La ïatrei shitom ha katu ka ïing, la ïapynbiang ha katu ka ïing, la ïaleh lut baroh khoit. Ha kaba khatduh kine bym dei khatduh shu mih lut na ïing baroh khoit bad baroh shu lum ei itu i khatduh. Bad nga kwah ngan ong ïa phi, hooid ka khatduh ruh ka dei ban ïoh, namar ka hap ban peit lehse ïa ki kmie ki kpa. Hynrei wat leit klet, to ngin ym treat ïa ki khun ba ki dei ki ïapher, em. To ngin ym leh kum u Jakob. Ka wanrah ka jingïania pdeng jong shipara, ka mih sa ka jingïabishni ruh namar ka jingleh shiliang. Nga kwah ngan ong ïa phi kane ka por, U Blei um long kumta. Nga kren, ngam shim na u Jakob, nga shim na U Blei. Ba U Blei u khot ïa ngi ki khun ki jong u. Ym don Jiw, ym don Grik, ym don mraw, ym don ba lait, baroh ngi dei ki khun ki jong U Blei. Bad baroh ngi dei ki nongïoh pateng. Te lada phi dei ban ai pateng, nga kwah ngan shu ong ïa phi shi kyntien. Ai ba ki khun jong phi kin dei ki nongïoh pateng jong phi baroh. Wat leit treat da kumwei pat. To. Ka sa kawei de ngan pyni ïa phi, kane ka kham jrong lehse. Ngan shu pyni ïa phi, ngan pynkut ïa kane mynta ka sngi. Phi i, ha ka jingïadei bad ka longïing longsem kum ki bangeit. Kynmaw nga kren ïa kane, nga kham wanrah ha ka jingïadei bad ki bangeit. Namar lada phi sngap ïa kane ka jinghikai, kane ka dei kaba nga kwah ban pyni ba ka ïing jong phi kan dei kaba beit. Nga shait sngewtynnat ïa kane ba ngan ong, ngam da sngewtynnat ba ka balang kan roi bad ba ka ïing ka nang troiñ ka nang hiar. Ngam sngewtynnat ba shibun ki briew kin ïa wan rung balang bad ba ka ïing jong ki ka nang kulmar. Kata ka dei ka jingshakri Blei kaba bakla. Da bat bha ïa kata, lada phi dei ki nongïalam, to ngin ym shu kmen ban shu pynrung jubor sha ki balang jong ngi bad ba ka pait ka pra ka ïing ka sem. Nai leh kumta. Kaba nga kwah mynta ka sngi ba ngan kren, balei nga wanrah ïa kane ka kamram ka role jong ki bangeit. Ka jingkwah jong nga kaba nga sdang ka dei nyngkong na ka ïing. Bad phi ïohi nga la kren katne. Nga kwah ba ka ïing jong phi kan ym kulmar. Nga kwah ba ka jingshakri Blei jong phi kan dei kaba jop, namar lada ka jop ka ïing, ka ïing jong phi ka dei kaba shakri U Trai, phin ïohi ka dei kaba jop ha ka jingshakri Blei. To ngin ïa peit ha kane ka por ïa kane kawei pat kaba shait pynmih jingkulmar tam ha ka ïing ka sem. Bad kata ka dei ka rukom pynïaid ïa ka pisa ka tyngka. Kata ka dei kaba nga da kwah ba ngan da kren katto katne ha kane ka por. Phi tip em, ka pisa tyngka ka dei kaba U Jisu u ong, phim lah ban shakri ïa nga bad ïa ka spah. Mo, phim lah ban shakri ïa U Blei bad ïa u Mammon, mo, uto u blei spah. Bad dei na kata ka daw mynta ka sngi nga kwah ngan da hikai bha ïa phi halor jong kane. Namar nga la ïohi ba ka pisa ka pynmih jingkulmar ha ka kam U Blei, ka pynmih jingkulmar ha ka, mo, ka pynmih jingkulmar ha ka kam sorkar, ha ka kam business, ha ka kam, ha ki organization baroh, ha kine ki seng balang, kine baroh kaba phin da wad tynrai dei ka pisa kaba pynkulmar. Te dei na kata ka daw ngan pyni lyngkot ïa phi ha kane ka por ïa ka rukom pynïaid pisa kum ki bangeit ha ka longïing longsem. Nga kwah ba phin pule bha ïa ka shithi sha u Timothi kaba nyngkong, ka lynnong kaba 6. Ngan pule na ka dkhot kaba, lada ngam lah pynkut mynta ka sngi ruh ngan bteng ïa kane next. Bad ngan pyni ïa phi khyndiat na ka dkhot kaba 6. Sngap, ka ong kumne. Hynrei kata ka jingriewblei lem bad ka jingsngewhun ka long ka jingmyntoi kaba khraw. Lada phi kwah ba phin ïoh ïa ka jingmyntoi kaba khraw, don ïa ka jinglong mynsiem kaba sngewhun bad kaei kaba U Blei u kyrkhu ïa phi. O, kata ka ktien ka dei ka ktien kaba hajrong tam. Kata ka ktien ha ka jingshakri Blei ka dei kaba halor eh. Lada phi dei ki riew pule Baibl kiba ïeit ïa ka ktien U Blei, lada phi sngap ïa nga kane ka por, nga ong ïa phi kane ka dkhot kaba 6 ka dei ka dkhot kaba halor tam. Kan pyllait ïa phi na ki jingkulmar baroh jong ka jingim. Lada phi sngewthuh ïa kane ba ka jinglong riewblei lem bad ka jingsngewhun ka long ka jingmyntoi kaba khraw. Phi ïohi ka pyrthei katne ka khlem poi sha ka jingmyntoi lane ka la duh jingmyntoi katne ka pyrthei ka daw ba kim don ka jingsngewhun. Wat uba ong ba u riewblei hynrei u khlem sngewhun. Bad haba phi khlem sngewhun phi khlem riewblei. Wat leit riewblei bad ka khlem sngewhun. Lada phi dei kiba riewblei don ka jingsngewhun. U briew uba sngewhun bad kaei kaba U Blei u kyrkhu, uta u briew dei uba jop tam ha ka jingim. Ka Baibl ka ong ka dei ka jingmyntoi kaba khraw. Bad dei na kata ka daw nga kwah ngan pyni ïa phi ba ka rukom pynïaid ïa ka pisa tyngka ha la ka jong ka ïing ka sem ka dei kaba kordor katta katta lada ngi tip ïa ka. Kaba nyngkong eh kaba nga kwah ngan pyni ïa phi, phikir bha ïa ka jingïadei bad ka jingpynïaid pisa ha ka ïing ka sem. Namar lada ka pisa hi ka pynmih jingkulmar ka dei ba phim don ka management lane ka rukom pynïaid ïa ka pisa tyngka kaba biang. Ngan pyni ïa phi kane ka por. Sngap ha. Ha ka jingïadei bad ka jingpynïaid pisa tyngka, ka donkam ka jingleh adkar. Ka jingleh adkar kaba nga kren hangne ka dei ba phi dei ban sngewthuh ïa kane ka jingshisha. Nga shait lap ïa kane kawei, don ki briew kiba u lok um ju ïathuh ha ka lok ïa kaei kaba u ïoh. U ai beit thik teng tu i bai bam. Bad nangta Ym ju tip ruh u buh pisa kumno, u don pisa katno, u pynïaid kumno ïa ka pisa lane ka lok kaba la trei lada ki dei kiba la ïatrei. Ïa pynïaid la la ka jong, nangta ym sngewthuh ym sngewthaw. Sha ngan ong ïa phi kane ka por, lada phi dei kiba ngeit, yn ym don kano kano ruh kaba phin leh la ka jong, ka dei ban don ka transparency lane ka jingïaïohi lang kaba shai lang ha ka jingïadei bad ka pisa tyngka khamtam. Ma teng teng phi ïohi kane ka dei kaba sniew palat. Ba ka don ka jingïapait ïapra haba kam biang ka rukom pynïaid ïa ka pisa tyngka. Te lada phi dei kiba la ïatrei lang, ne wat ba phi trei marwei, phi hap ban don kaba shai ban pyni ha la ka jong ka lok ïa la ka jong ka pisa kaba phi ïoh. Bad ka lok ruh ka dei ban nang ban ïathuh ha u lok ïa ka pisa kaba ka pyndonkam. Ma teng teng nga lap don ki briew kiba ym nud ïathuh ha ka lok namar ba ka lok ka pynlut kulmar. Mo nga sa ong phi donkam ka jingleh adkar. Don kiba ym nud ban pyni ïa ka lok ïa ka pisa, ynda la kham riewspah, la kham don lei lei da ki klur, ym nud ban aiti ïa ka lok namar ïohi ba kane kan die lut ba khoit. Nga kwah ngan kren ïa kane ha kane ka voice message kaban wan namar lada nga shu kren kyrkieh hangne ka por ka la lyngkot. Lehse kan dei kaba phin ym da sngewthuh, hynrei nga shu pyni ïa phi, lada phi dei ki briew kiba la shakri ïa U Blei, kham phikir bha ha ka jingpynïaid ïa ka pisa tyngka la ka jong ka ïing ka sem. Te wat leh sngew ei, ngan pynkut noh hangne khyndiat. Ngan ïa bteng ïa kane ka topic lane kane ka jingïakren ha ka voice message kaba 285. Ka mut ha ka Monday. Te to U Blei un kyrkhu ïa phi ha kane ka por, ngin ïaleit lang, ngin ïa duwai. Ko Trai, kane ka khyllipmat, A Blei, nga ai lut sha me ka burom, ka jingnguh bad ka jingïaroh. Sngewnguh ïa me, me hikai ngi katne mynta ka sngi. Bad nga la ngeit ba lyngba kine ki jinghikai ki jong me kiba me ai sha ngi ha kane ka por, ai ko Pa ba ngin da kohnguh, ym tang ba ngin shu sngap, hynrei ba ngin da kohnguh, ba ngin da pyntreikam, ba ngin ïohi ba ka ïing ka sem ka jong ngi kum kiba ngeit ka dei ban long kaba beit, kaba itynnad, kaba don hapdeng ka jingjop, hapdeng jong ki jingeh kiba bun. Bad ngi ai lut sha me ka burom ha ka kyrteng ka jong U Jisu ba na Nasareth ngi duwai. Amen. To U Blei un kyrkhu ïa phi, khublei shibun.